Kajing puli naga kitab Baaru Samuel. Kalenong meningkong kadikot ka meningkong hadu basau kat wei kat ar kat kendai ar pulai hadu ar penyew. Hadin kajing yap usol men bau David ulawan pai na kajing penyap yaki Amalek. David ula saar sengi hasiklak bat hakasengi kabalai hakmi wei bri ulawan poi na kajaka darau sol bat kajain pong jong u kibalakat bat u kendeu hakakli jong u tang supoi hakmat u David uladem hadu kendeu bat langu ladem ya u David ula kali ya u nang no piwan teula jubab ya u ngalapet yap na kajaka darah ki Israel nang tau David ula kali ya u kumno kalajah hayatu yanga utau lau jubab kipai bah kila pet nak thama bat bun nak kipai baru kila kelon bat kila yap usol bat ukun jong u Jonathan ru kila yap hang tau David ula shim ya lagi jan bat ula tare ki bat kibri baro kila yadon bat u kila le kumju te kila le sengusi bat kila yam bat kila sya jen it hadu enda jan miet na kebencau sol bat na kebencau Jonathan ukun jong u bat na kebenca ki pai utrai bat na kebenca ki Israel namar kila kelon da kawailam badu David ula yam briu keburom jong pa ku Israel kala sya peniap halor ki jaka kenjang jong pa kumno ki baklain bor kila kelon usol bat Jonathan kiba iej bat kiba sngau iej ha kajing em bat kajing yam syam la pania khlad eki ki kham stat bani ki pukni ki kham khlain bani ki sing phi ki khon kan thai ka Israel to yam na maru sol ubala pen ko pen sam itnat epi ki jan saus yang ubala pen pur da kajing deng siar halor ki jan phong jong phi kumno ki bakhlain bor kila kalon hapdeng jong kathma Jonathan la thiayap halor ki jaka ki bakenjang jong pha ngayam pangnut na kabenta jong phi ko Jonathan ko para jonga philalong ubasbon yang hadu kata kajing e jong phi yang kalong ka bapla kham palat bani kajing e jong ki kenthai kumno ki bakhlain bor kila kalon bat ki tiar ya pom kila pulom e kak tien jong utrai kasam ka baprapo ai ka khamat jong me kan tanshan hangi kotrai bat nyen salai im konang sharai Israel to sha skoringi meu bayalam yu Joseph kum ka kan hun lang brod meu ba shong khat halor ki kerobem to tanshan halor u Ephraim u Benjamin u Manase to kersiu ya ka borba jong me bat tawan ban palai yangi ai ka khamat jong me kan tanshan hangi kotrai pangin salaim sekat no atrai ublei ki pahaj men bicara ke jingkar pad upat jome melapsai ki daki umat ha ki jakau kupu dakar hai ki umat naga benca ka jingdi melapolong yangi ka jingki ben ki paramar jan jungi kinong shun jungi kirki ben yangi paramaki ai ka khamat jome kan tanshan hangi kotrai patngen salaim kajing pulina gospel bakhot kat kum Markus kalanong balai kerekhot arpho hadu arphuwei Jisu lalai pai shaying bat lagi sunran bat upai bak alawan ya lambiang ya lumbiang hadu bakim yo alachu wat ban bam habaki kur jong u kila bana shapang kani kilawan ban ya lamno ya u namar kila ya ong ula lamwir ke gospel jong utrai